Ha kawei ka jingjia kaba itriem ha kaba ki paidbah kiba la lap ïa ka khlieh jong uwei u rangbah kaba la per harud ka pung Umiam, hynnin ka sngi ka 8 tarik u Lber ki la lap sa ïa ka met bad ka kti kaba la per ha sla um, bad kumjuh ruh ïa ka met kaba la tep ha khyndew harud ka pung Umiam. Ïa utei u rangbah uba la shah pynïap dusmon la wan ban bret ha katei ka jaka ïa uba la tip kyrteng kum u Bah Omeka Myrthong na ka shnong Mawlaingud, East Khasi Hills, bad uba dei ruh u rangbah uba la don san ngut ki khun bad iwei ba dang shi bnai. Hadien ba la lap ïa ka met bad kti, ki pulit ka Ri Bhoi bad ki Crime Unit na Shillong ha ryngkat ka jingdon ki bahaïing lem bad ki briew na ka shnong, ki la leit ban shimti noh ïa ka met jong utei u rangbah bad ban leh ïa kaba donkam baroh kiba katkum ki kyndon aiñ. Hadien ba la dep ïa ka jingthohkit ha katei ka jaka, na ka liang ki pulit ki la rah noh ïa ka met jong une u rangbah sha Civil Hospital Nongpoh ban leh ïa ka postmortem. Ka jingkit jong ngi na shnong te ka jingjia jong ngi ka la duh 26 tarik sngi Blei ne ba la dep. Ngi na shnong te mynta jia ki bahaïing ki pyntip te ngi wad la ka shnong, la wad kumba saw sngi ei. Wad kumba ka shnong. Ngi shane te ki la ki bahaïing. Ki bahaïing wad. Ai shnong thaw te i long ba biang, long i long ka jingpynthut shnong ka thaw. Long i long phrang bha. Ong i trei, i trei lang. Ong i lon sim bom. I trei lang shnong, khamtam i khot jing ka seng la shnong. Ong i ba, nunu kam ngi phah long im tu sait la. Ka ngu ba por i ong. Oh, lele jing i kum ka shnong te ngi pyrem jur ka ngi ta ki naleh kam sniew, ki ru sniew, ki ru pynman la pynong. Ba ka jingleh jing ki ka long shu ba palat. Ong leng kum shnong i don ka jingpynrem ba jur i ki. Ba leng ngi kyrpad ruh da lang ka jing police department ka ba lah ba kin ai jingtrei lang i kum ka shnong ban pynthut lang ïa ki ba haduh kane ka kam ki leh ka ni u rangbah jong ngi na shnong jong ngi. Te sa kawei ruh leng ngi kum ka shnong ngi kwah ba ngim kwah ba kane ka kam kan shu kut noh kumne. Ngi kwah ba la leng ka jong ka police department kan shim khia kan ïai wad ïa u briew ba leh bymman. Ma kum kane ka kam ba u leh ka long kaei ka kam kaba isait met lah ban ong kumta u bymman. Kumta ngi shong kyrpad long kaba lah ïa ka shisien pat ka tnat pulit ba kan ïai bteng ban wad ïa une u briew, ïa kine ki briew kiba shim ïa ka jingim une u rangbah hapoh shnong. Bad ba kin ai ka jingpynsaja kaba dei ki, kum ka police department ka lap, ki lap noh. Tang ba ki jingjia kan jia shuh hapoh shnong hapoh thaw. Ba kane kan la shisien kan dei ka sien kaba nyngkong, kan dei ka sien kaba khadduh. Kum ha kane ka shnong ne ka dong ka thaiñ jong ngi shatei.